te ningkong nga ayo yo play nakabenta katugas ngi kabangi layo ban pendap ya kajingken tiu kurim te shisha nga ai kaburam sha uplay namar ba uplay ula kurku palat yangi ba leng ba kijing duwai kijong pi leng ba kijing duwai kijongi bat namar ba ngimpat ya bakla shisha namar kata ublay ru ula kurku yangi bangi layo e kabeneng kabarang om dei hiru tang kabeneng kabarang re kabas ngotenat palat kalong ba nilayo e kabeneng kapengat kibabon ki ong katu kade kamba kajong ublay i kumba uslap unvan hanre ublay ubat yo tu uslap hanre ha kajing yo ipat kabanga ngayo i ba ublay ulapen yeng da urishad lo balay ba kibabon kidei kibana syate syathan sadeu nama pat kamut kabeneng teka kriap hashtag te shani da wan te shit te henry ublay ula ai da urishal o bat kabeneng kalong pengat bat ngiyo yo slap upan hap penyap kumto tang kumba si arsekan laisekan arsien ngiyo hakapor ba syuaban rung haying mane ba hakapor kabangi hiar na po kali nang te na po lailat ban wan shani da kejat teng ai kaburam sya ublay te ublay ngiyo ban kurkui pi baro ki balay duwai hakabam ru klem duna ru hoi ka pendale yengi kemle bahare namar banga klem yo lat re namar kat ne kalan rum lan ram te henre hakapam te ngalale bahi kat bala te kalalong ke jingkurku ba ngasngo kemen shisha bangi layo e ka bedeng ka barang pat ka bamru ka klem duna ru na do ki pasdang do ki bakut ngiyo hikum ju hikum palapen kre te baro kaburam ngi ai showplay te dang don meneru bakli kong hakatukas ngi ke bapi yatho slap ne te klem slap te yo don ki brawan thamai hapo ka channel ka jonga te chua bangat pen i gini ki videos ki jonga ki ba new minute kan ki video yatho ka jongi te ngin dang pen i ru khnyak pen i be ka ba he ru le se phnya that ngin sa pen i bon tali ki videos ki jongi te yo don ki barwan thamai te ngi ai bon chat ki dawai ki bom don jing ta e ka ko ki khia te ngasu pentip igini ki dawai namar ki dawai ki jongi ki long ki bom darem dor namar kini ki dawai ban penja yo e thla ban penja e jing thang yong ban penja e jing sti ban dei ki doktor kamun ki lashim rembha namar ka de ka dawai ka bayar rap haduk kata bat ki babon bha ki layas ngok men bha ba kita ikini ki dawai tinadu ki bakha nyaw snem shaneng pila banta don kitu ki bakham yong sne do pila ban penon kami kani kadawai te phin yo be full set ha kador khat lais pa han rio pau na baro khot hi ki jaka te menchwana mot pran pi yo khlais pa ar pau te mentang ala de be kumju hi kumba ai shaboro na marba kala dang kiodor kitu ki wei pat ki dawai te kani ka umpnyang misnyo pihaban pan be full set lani pilaban kol shwayanga lada pimut ban shim yakani ke umpnyang misnyu te kadon ka bom smaru kadon ka basmaru ka umpnyang penja nyuli ru kadon ka basma kadon ka bom sma tangba pakham klanhi kani ka basma ban yakani ka bom sma te kidon ki bata yakani ka umpnyang misnyu umpnyang nyuli ki klem ta ka rukom ka badai ki ong ba ka klem yarap re te henre piklem ta ha karkom ka badai sa ka badai ka natural te ka katrekam suki henre ki bata ha ka rukom ka badai te kamon ki yo ba hiken ya kata ka jingko ya ka jingkia ki babon ba ki la yo ka jingko ka jingkia tang ba ki de ki belet tikna bat ki bom 4 juta rong chemical re ki bala ta rong chemical pi habi aisha kan diat henre ka basngo tenat kalong ba kini ki hena ki jongi kini ki bala klep auto powder yong te kini ki umpnyang misnyo ki umpnyang yuli ki jongi kamot kim don jing ta kan phi ta ki rong na yo teng kapang ka khmat jong phi teng mi khnyang ka khli mi khnyang ka khmat pang ka shadem bat kum ta ter te kini ki hena ki jongi kini ki umpnyang yuli ki jongi kim don jing ta ru tang ba uni u hena u penlong rong saw shwa u sakala rong yong pat suki te umdai ra basaw kata usaw itenat hi kumni kum basaw manga namar bangam da penan kam bahare ka umpnyang penja nyuli namar banga itena hi gumni tengah klemle ikenare te kadawai gastrik rungi ai dawai nyang so pet rungi ai te dawai maru hauk sang hauk lai rungi ai te don iwe ibalamut bandaj bantha operation ya uni u mau te let hospital private ki happen biang kapisa hado arla kan repim dan kam hado kata lada pidi tang si pau ne khasan paket pilayo e ka jingkhia te kar komponen kam ya uni u
dawai gastrik kamu pihak bandi by shiteng litar man lakasngi bangala batai hi kumno bapin ai pihak pancondori itu kita wai bar koi sen ha WhatsApp te kamut ngala batai hi pi kumno pin penan kam te kita wai BP ru ngi ai kita wai shini ru ngi ai kini kita wai beniat ru ngi ai bat ban lat ban smash turu kade kini kita wai beniat hi ka best ha te ketu ka balat ban smash app ru ketu ru ngi ai te usok meleng powder ru ngi ai te nambar phisham jing e ba phin hiet so meleng badang em ku to phisham jing e tang kan nu lak ot no tu new powder u kham chong tat ye phi ba phi sok ro ba phin yo te nang tu hi la ban yo be ha ka do hi spa tingka tang ba la da pidon kinu ki jing pang phi di kinu ki da wai phi ha ban phone chwa nga ba kan no ya tang khu re ba ki wai pat ki jing pang te ka da wai pang bat ru ngi ai phi ha ban shim lang ba ka da wai jak tha te ka ni ka da wai jak tha kaya day lang ba kadaway tersan tigini ba shu tersan shu tha tang kadaway jak tha biang gi pang mat ha ba chim be kini karo a te uniu hena manu menuru la be pendan kam tang ba ken mau igini ka way la da pi pendan kam hena kamu pi hab bet ban pendan kam ya ko piang la da pi so luksan ru hi sin chi te yo te pi hab bet hi ba pinta piang kanang banom kta ra yo nyu jong pi te ka sabon sai khmat jongi ru ka ba best ha tang ba waju sat mana pasi tang lai sin chi te yo kala best te ka sabon sai kle ru kaba best ha de kam tam ki bakan kam le ya ke piang nyu le tem long shu de ki wei pat ki sabon la ni ki shampoo ki haban penan kam be de ko ka jongi pen khoi lati shwa da ko ka sabon ka jongi sa ai pat da ka ni ka shampoo kan te ka dawai khat ka ba shamet ba ka ba shadur taya pher kam dai re ka ju yo phi shuta la ka ta gulmar kan te ulip gloss ru ha ka dor san ho tingka uni banga ta manga te ki sunscreen ru ki moisturizer ki ni ai ki toru te ki shampoo ru ni ai ka dor hispa arpo tingka te ka dawai sinus ru ni ai te ki dawai piles ru ni ai te teng la ban klet ru iki dawai ho ngala tho ko ni ta ba teng ngarang klet te la ban chu kli ru pi ai nem kita ki dawai te ngala ban pentip chapi ki dawai ki ba ni chna te uble ka jing sok ni ban kurpu ye pi te pila ban pe ki ni ki video ani ka video ka jonga te ngin sedang penmi shushu ya ki video sia tho kum to khendiat nama ladang ai be ka ba he kum to ru le se pi ya shimpor dengan supply khendiat tu uble ka jing sok ni ban kurpu pi barakhot ya ro itu udah wai rai kho rungi ai te dan arjat udah wai rai kho te sapet da tho be da wai rai kho la ne da tho da wai rai kho bi saya thu yang nga te thnang bangan nang ban batai phi kum no phin penan kam te shwa ban de thiru sa phone shwa hi yang nga te number phone jongi pra arsan pra non ar nyo sao